Mi ka kubar ka bas ngau kendit bas ngau lengok shisha ka balajia ia ka ri England kata balisya tulut ia kitir jong ka England Kansas City kata ha USA shua ka welcome but shibit manta kamit ngin sai oban saki ka wena ki jing ka World Cup ka bansa itanat bha kata hapdeng ka Brazil persya ka Morocco but ka Real Madrid manta kam kwa syu bantit ia Rodri hakanek ayam liu ka klub kala de banrai lepa te perlok haswa begin jam syukmat ia kene ka video na kerpat ya pi bapin menut tan ban subscribe ia kene ka channel but like ia ka video te hoi perlok kat kum ki kebor lai thu ba ka England kala shemjing e shibun namar ba kitiar kitar ile ka jongki kila sya tu no Kansas City ha USA haswa ka jing ka World Cup ka banang kong jongki Bat ki balaja na kakali jong ka England laong baki juti jong ki rangi lakai ki bol ki tiar training bat ki tiar jong ki coach kumjuru ia ki jersey jong ki bakin pong anda kilai lekai bat menta namar begini ki tiar kitar jong ka England kile syatu ki haban wanra no nda ki wipan ki bat mai kenang bat pen krek bha ia ka World Cup shua ka jing lekai jong ki But hoi perlok menta kemit ki program yel ka World Cup kide ka Switzerland persya ia ka Qatar aga porkat steng lai siteng kade ka Brazil lai Simon Stepat kade ka Haiti persya ka Scotland rusiteng AM ka Austria persya ka Turki aga por khandai steng AM but lada pi ko ban pe ye ka jing la ka langba ki mobile ngan bo ye ka ling hapo comment but sanyon ye ka ta ling follow ngan sasen ye ki ling football ha ka WhatsApp